Kublay ya pibaro ngadi marina kashnong trajo ngade na lightera pandapat nga sa friends. Mynta kasngi ngako awan pen iyapi ya ki jhur bapher kiba nga shem ynda nga poy hangne friends hakapor nyngkong. Ale tijhur phylla ale. Ikum kanong di jhurum day. Di klampan slam syo ngan pen ino ya pi kini ki jhur mo. Ui kum usun tiu bajarngam Tangba ude jhur. Uni ude artichoke. Kajing mat kathaplong kum pashor kat. Ngan pen iya pi ya kawai nakiru kum shet ya Da kabaot kum ni shua. Nangta ngan od nakumut kandiat kum ni nang bakandup kamrung ma kajanhaw. Ngan shubek ha ka oven da kabatap ya ha ka ni ka foil. Nataray ngila ban syutelep aka depay kloi kumba ngi jutang ya ka pashor kat. Ngan bake ya kumba shikenta shiteng Maladap say na ka oven kamen ne ban ngan pit kay mynta ula ini ula kelarong yong uklam jerngam syu. Kata kamut ba ula mynta. Ngan kenter mlu somrit nomor bang laklet ban kenter shua ban shet. Ngala tap klet ban besa ka cheese de. Shua ban bam ngan pen shua ka cheese haka microwave. Kumno ban bam pat. Ngan kait ya kasla. Ngan ta ya ka hangne ka sauce. Bat ngan shrut haki benian. Kani kadai karukom bam ya Mynta lasa satang uni udonut. Kani kan kadai ka benta bakam kong san jong artichoke. Ngan mat no mynta. Ubang hi. Kini pat kim dai ki shriu. Nrei ki dai ki Jerusalem artichoke. Kim don kajing mat kum ki shriu. Bajem bat badambit. Nrei ki kam kandiat. Ki tiang malu mala bat kidon kajing sma bakarpang. Ngajuot saudong ya pat ngan shet bat uni syana kulai. Kenang man pen bang syusyu. Ya uni latip kum uzu kini. Kumta sohkhia Tangba utap lang hi kum sohkhia kam jem. Kasuk ban shet ya syuot slice lentir kum ni. Tangba nganam ot tangthan. Mynta hakani kanar balak loj bah balak lan penyang kandiat ngan sedik kenta kini baro aliang tang bakin saw malumala enda kilai ngan shem kini ki slice bat ngan song kini kado kabangala shet kumni bat kabala ot stang bah da kabakalan kumni ngajubam kini kum ki starters kijing bam kiba ngajubam hashua ban bam ja. Kini pat kidai ki chikori. Shem ngachu ai yapi. Tangba wat klet mo ban subscribe ke channel jonga. Kini kinjat jhur ki stem kumni namar balathong yaki hakajing dum. Bat lada ki yo jing shai tang kandiat kin sajar ngam no. Na kata kadaw ki nong rap ki ju rap yaki haki krem ne haki krumying. Ngan syuot arliang ya kumni hashua ban shet. Udan kajing mat kaba katang malumala Tangba andal aknyot sok jauh kandiat mlilay syu. Kumpa pila panyoi ngashet berkado asniang kenang bakan penklin batkan nang kampen bang syu. Kani ko shet ni ka sauce ru ka bang ba. Uhe ba kum uslat tempo ngalak banri kadur kamat. Tangba udai upalong. Unipat ulong kum usentiu barak kanong yato. Latip ya kum asparagus. Kajing mat jong unipat katap long kum tyrkhang. Ti ngasyat jus di bat ka
peleng sedi. Ne da kaba shu sedi kum ni. Ngala ber dia da uni yong. Ubala liat dia ka snap. Na kata kadau usali kum ni. Ka kerting jang kadai Swiss chard. Snow style bhandai kum kerting. Ladang aku aban bam serwa do sniang bat tyrso. Ngaju penenkam daun ni namar syani umyo tyrso. Ngaju berde da ujayur hakani keserwa. Ngabang bahaban bam ke doksyok. Pipat bang doksyok ne do men ne. Pi itu uni ujajur. Ubadan kasnap bayong. Udah yu mo. Tong siap ikai ynda ngaladap ko ya umo. Yijukle ya bat upiat uso menken bat uso jauh. Uday umuli fi. Uni ro uday umuli barit baping. Tangba da kor kum utu ubahe. Nga itenat ba ke jingli jong kini ki fennel. Udon bon sertap kum upiat. Tangba dan satia kata kajing mat bat kajing sma kum upiat. Ngan ot no ia uni na pedeng. Namar ba lang ban shet. Kumba ot slice upiat hi. Ngan ot ia kumta. Ngan pen ikai ya pi. Ya kerukum shet jonga. Nasdi lepal no ya kini ki sausage kenang mengandung yo tep hadin. Ben tapat ngan tep ya ka sos jong so sao kumba ar nelai shamoit he ai. Pat khat duo ngan tep ya pasta. Ya balade pon pa haka King bahagum ni kumba life ho second ni but la long ready ban bam ibangum day yakin dia pat la tip kum ki Brussels sprouts kumpa pila tip baka Brussels kadai kan nong ba jong kari Belgium kilong kum ki kubi tang baki red pa haki size ngaju at yaki tang arliang kum ni shua ban shet ngaju shet bor bat kani kadok sniang kabang thied na yo ya kabala dap odrit lepa bat kabala dap song lepa kani ka paket ngala sedi bat upiat nang tangala at dai ka cream bat kadu ngan tap ikini ki Brussels sprout nang tade ai bat kamulu bat so merit kendiat ngan shet yu hading kumba san 10 minit labiang bat kadu ngan pen iya pi uni ujajur ubalong kum tyrso Tangba dan kajing mat ka baklan kum tyrso hi. Latip yu kum Roman lettuce. Ngan shet yu hakaru kum shet jonga ka bangal apen mi hi. Dah ka pa shet yu bat ka dok ha balas ang tedem. Ngan ot arnoit kum ni. Pet kajing itenat apo. Uni ujur simpor ban I namar ba ulong kum tyrso. Ngasyu shet bat upiat somret bat usinrai bat kamelu. Pet ke ibang bah. Ngasem ba kaya haban shet bat uni kenja tyrso. Kabang bah. Nganum keren mo hi mynta shaphang namar bayo janang sia. Ngala janang sia. MP ngasukran kai. Na pedang kini ki jhur kidan ki bang bat kidan ki ba ngamdabang. Tangba kadan kapor ka bang kwah bahaban bami ki jhur shato kum ka pashor kait tyrso ne sohkhia Khasi kamtam lileh kapor shet token ngan sange no hangne wat lada dang don ki wei pat ki jhur ki bapher ban pen I ngala thied ka shet phi ngan sa pen I pat hakoi kapor mo bye bye ngawa wat click and subscribe ha ka channel jonga like there are roots ngati ngandang thied ikini ki pathaw mo